Ka jingkloi tuklar jong kipulit kala pelat im ya weu nong kai he spa belasyak rakbor na bolsong North Garo Hills tang hadien shiteng kenta daka jingok bat no kipulit ya kekali bala pendan kam daki runar na man singre. Superintendent of Police ke district ula ong bakani ka jingja kala jia hak arpusantrik yayong hakapur kumbalai beje janmit hadien bagi pulit ka bajeng doba police station kila yo ya ka jingtep ke bathi kena ha ka baya debat ki runar ki bamla ban ithu ya ki bala keno bagi la bor ya we unong khai he spa nakathan da ka kali Maruti Ertiga na ki benta jong kathan bolsong. Ula ong bagi pulit Maria yo jingtip mardor kila penlong ka jing penap shrimp haman singre bat hakapor kembali laisteng kila yo ban bat no ya kekali Maruti Ertiga ke badan ya number ML not prake san pra hendriyo kendai bat haka jing talasi ki pulit kila lap ya uni unong kai basya rakbor bat pelat no klem dapen slam kajing kendra kala long ka stand bat ke bajom ha ke ba ya kani kekali haringkat ke we ka thuk thuk jong uni unong kai balanya da we na kinong rakbor la yo kurup no da ki pulit bat uni unong kai shimlangan ha ka no kon jingmen saw ong USP ha ka bas dang jong ka jing tokit la syamba uni ulanon ula syara bor na surak bolsong argia hadin bakini ki runar kila pensangi jubor ya u bat kini ya ka pisa bat ka thuk thung bat ke mobile phone jong u ong ukarwa kila ingot ki runar ki berengti ha kani ka kamra bor ki dei ki bala tip kerteng kum utengra CH marak baju khot sin tugan laipun rio na South Garo Hills dipon di sangma laipupra na West Garo Hills bat u loving sun ar marak life lies nemerta na West Garo Hills ha ka jing to okit la ong ba we na pedeng ki bala syakem la ong ba ulakam ba udei u badan jinga dei bat ka we ka sing bhalang bala tip kum ke United Garo People's Forum ki pulit kila register case ya kan ka jingja ha bajeng doba police station ha ki kindon ba pher ka Bharatiya Nyaya Sanhita BNS bat ka jing to okit menta kala ya chakman